Sa sisian pan ngi priang som hai pi ki parlo ki baju di page pat sngab ya kani ka program ki jong ka Good News TV ya ka daily devotional ha kani ka step ka bamenta kindia dai mi don he ka bani pusan na ka Ktien ki jong Blei ha ka bas dang e jong kani ka sngi but ngi khot som hai pi parlo ki parlo but ni play ka por ka bodo ka jong pi tang kindia de bagi yo bani pusan ka to kani ka benta na ka Ktien ki jong Blei. But kebenta ka bang kuah bangin yalam jingkut ini hangan ka setiap aswa bangin sedang ya kam ki Ktien ki jong ini kalong kum ka jingpin ka mau na ka Ktien ki jong Blei ya ki benta ka badon haga kitab ka baning kong Samuel ka lenong ka bakhat lai ka khot ka bakhat saw bangin ule ka kumagalom Henry benta ka jinglong sim jong me kan omne udrai ulawat ha u ya ubriu ubakum ka Dohnud jong uhi kini kilong ki Ktien ye ki Samuel ulakren yo simson hagaba mynsiem banilap hawangi puli ki khana ye ki jingjia hagaba usol shamla ap ye ki ba la hukum bal bathai u baun le kumta but ke bala jia kalong ka jingparat ka jong ui ka hukum kabal pen snusi yu Samuel but kabal pen long yu ban pen ken mau yu sol baut U Blei te ulajin yu weipat ban shimi ke kerdan kumusiem u baka Dohnud ke jong u kalong kum ke jong Blei ki parlo ki bi mudur haga jing yu sngu ke jong ha ke jongi pandon u briu u badoni ke Dohnud ke kum ke jong Blei kalong ke bangimla le se ban mudur ban perkhat ia kata ke jing crow jong ke jing yo ia kata ke nam but u David udon ye ke jinglong na ke qualities jong utau briu uba fulfill le uba pendap ye kata ke jing kwa ke u Blei le jitu ke jing crow jong ke jing ke jong u ke jing snowed but ke jing IT lut yela di how Blei kilong kita ki benta ke ba la kring ya ka jingmut ka jong Blei man pen shat hu ya ka ni ka nam o yo ya ka Dohnud ka ba kum ka jong Blei how ya ka jing shisha ki briu ha ba ki pe ya ka jingim ka jong David ku muslim but nadu ka jinglong ka jong kum u samla u khna but kum ta ter kila ban wan ra shibun ki ba phera ka jingim ka jong blessing ila ban bu ka we ka Ktien ba ka jingbu ka jong Blei ni ka Ktien baga Dohnud ke jong kum ke jong Blei kam tho se dia ke jinglong perfect le ne ke jinglong bajanai Henry ke jingede ke basmur bat ke bajantam ke jong balu Blei wala ki pop ke bola le ne ke jing parat hukum ke jong gela manong kilong ke bashirkhe kum ke jing piniap ke jing klem ke jing syukur ke jong Henry habu don ni ke Dohnud ke basmur bat ke basngoret bo le ban pan ma na Blei hawangi pule ke kitab Psalm ke besan huwe ke ye tu yang tu ye ke jing kren ke jong David ye ke jing tuai ke jong ye ke jing panma ke jong ye ke jing le ke jong chan jong Blei ban snow tu ye ke jing le ke jong ban panma no try ye ke ki pop ke bole le ye ke Ktien ke bole ong wan sai ye u do hisap kana bo un le kum ke yo ki parlo ke bi hagani step governmentaru ya kwa banyalam jingul lang ini bawam don kelo mana ko ngi le haga jingim ke jongi dalang nyo bakilong ke bakla ni kilong ke ba bersha yu Blei kano ru ki bo Blei unum na ban ma udan kam tangi ko we bagata ko ke jingpin ko omo ke jongi daga jing small mynsiem ban pan ma bi ke jing palan ru Blei da shisha ud kerku yengi ko mo le yu David Blei nyo ban kerku yengi Ding bagi ni jingalam jingmut ke lyngkot setiap nega benta ke burung ke jong amen jong ini tuai drawing ni ai ko eme na ma jong ni ga bor ke bani yo banya pusan nam Ktien na ke Ktien ke em ke jong me yara be ni drawing ko stang jong ni sni ni na ban ya ni ke jingalam be ke jing ringkat ke jong me risumani ni ke sni paro barai bor be na ban shampang na tuai ke jing me ya ke Ktien ke jong me ka ba me dan even sa ngi sla jong ni ke kendo nama ke kyrteng ke jong U Jisu ni tuai amen